Pi kanong rim jongi na kaliang ka parti NPP nga try baro ni layatip. I-base katkum kani ka constitution ka repeat kam jong ka parti ka jongi nadu ka por jong u founder member jong ka parti ulit pi sangma. Bat kanong rim ka bajeliu ka ba janai bat ka ba skem tam jong ka NPP ka longba. Latau ya kani ka parti na ka benta ban yada ban penek ban pensa. Ya kita kirukom kirukom man pat kumjuru na ka benta. Ka interest ka jingbit ka jingbiang jong kini kirit pat hapo Meghalaya hapo North East bat kumju hapo kari India satlak barokaway. Kata kadai kanong rim jong ka parti NPP nadu kasngi ka benengkong bala tau ya ka bala suit la sure ya ka bat hadu kini kasngi bat ngin nang penklan susu hak jengelam jong u Konrad Sangma ubadai u national president ngin nang penklan susu ya kini kanong rim ba jong ka parti NPP.